Khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kawei ka samla kaba la tip kyrteng kum ka Ibadashisha Larngap, kaba shong ba sah ha Umwar, kaba hap ha Shella constituency, ka la ong ba kam don ka jingleh shiliang khmat na ka liang ka niam ha kaba ïadei bad ka jingsam ïa ki jingmyntoi na ka sorkar pdeng ba la ïalam da ka BJP. Ïa kane katei ka samla ka la pynpaw haba ka la ïakren da ka ktien Khasi bad u Sunil Deodhar, uba dei u National Secretary ka BJP ha New Delhi. Ka samla Ibadashisha ka la leit sha ka shlem treikam jong ka BJP seng kmie ha kine ki khyndiat sngi. U Deodhar uba la sahteng 8 snem ha Meghalaya u la kylli na kane ka samla, hato ka dei kaba shisha ne em ba ka BJP ka dei ka seng jong ki Hindu bad kaba khlem trei na ka bynta ki Khristan bad ki Muslim. Kane ka samla ka la jubab ba kam tharai ba kane ka jingkynnoh ka long kaba shisha, namar lada u Myntri Rangbah Duh u Narendra Modi u trei tang na ka bynta ki Hindu, ki briew kiba kum ma ka kim rat da ïoh ïa u khaw ration bad kiwei kiwei ki jingmyntoi. Ka la ong ba u Modi u la sam salonsar ïa ki jingmyntoi baroh. Ka la ïathuh ruh ba lyngba ka sorkar jong u Modi, ma ka bad ka longïing longsem ki la ïoh ïa ka ïing, ka tyndong lyer shet jingshet, ka bording, u khaw ration bad kiwei kiwei. Khublei para. Kaei ka kyrteng jong phi? Ka kyrteng jong nga dei Ibadashisha Larngap, nga dei na Ibadashisha Larngap. Larngap. Larngap dei kur mo? Oh. Oh, to. Nga dei na ka shnong Umwar. Umwar. Ka Umwar. Umwar. Kaba hap ha ka Shella constituency. Shella constituency. Ka dei ka War Khasi. Oh, ka War. Na ka lynti kaba leit na Pynursla, shai, ne na Cherrapunji. Na Cherrapunji ka lynti leit sha ïing jong phi. To phi mane kaei ka religion? Nga long Khristan, nga long religion Catholic. Catholic, phi long Catholic. Oh, to kumno phi pyrkhat shaphang Narendra Modi ji, u Narendra Modi ji de la leh aïu aïu na ka bynta ki jaitbynriew jong kane ka country? Nga sngewtynnat shibun namar ba i Modi ji ïa ngi i la ïarap shibun. Khamtam ïa ngi, ngi ïa don ha ïing hynñiew ngut shipara bad i mei i pa. Te ngi long khyndai ngut. Te nalor kata ngi ïa duk ha ïing, nalor kata u Modi pat de u long kumba u la isynei, ngi la ïoh ka ïing, ngi la ïoh ka painkhana, ngi la ïoh ka um ruh mynta dang wan na u paip pat don um. Te ngi la ïoh sa ka light, ngi la ïoh shibun ki jingmyntoi na u Modi. Ha kato ka por ruh haba i hynmen jong nga i trei sha Hyderabad, ha por ba wan phai sha ïing, i la ïoh free vaccine na lyngba jong Modi ji. Nalor kata ruh i la ïoh shibun ki khaw, nalor ba i hap shong quarantine te i la ïoh shibun ki khaw, ki dai, ki pniang, la dong la dong la pynbiang ma u na ka bynta jong i ban shong. Te nga ai khublei ïa i ruh namar ba i la ïarap shibun na ka bynta ki briew kiba duk. Bun ki politician, ki political party ki kren ba kane ka BJP ka long Hindu party, khlem trei na ka bynta ki Khristan ne Muslim, ka dei jingshisha? Ngam tharai phi ba ka dei jingshisha. Lada u Modi u trei na bynta jong ki, un ym ai khaw ïa ngi ki Khristian. U la jied tang ïa kiba dei ki briew lade. Hynrei u pat de u sngewthuh ba kam dei kumta, ba u la sam salon salon ïa baroh. देखिए, ये हमारी मेघालय की बहना जो ईसाई है, रोमन कैथोलिक है, मैंने उनको पूछा कि हम बीजेपी को तो बोलते हैं हिंदुओं की पार्टी है, ये भेदभाव करती है, क्या सच है? उन्होंने कहा ये सब झूठ है, उन्होंने कभी कोई भेदभाव नहीं किया। इनको घर मिला है प्रधानमंत्री आवास का, इनको शौचालय मिला है स्वच्छ भारत के माध्यम से, इनको बिजली मिली है घर में, इनको उज्ज्वला का सिलेंडर मिला है। और mano ba la don ha Hyderabad, u pa jong phi? Pa, hynmen, hynmen. Hynmen. इनका बड़ा भाई हैदराबाद में काम करता था, जो मजदूरी करता था, उसको वापस आना पड़ा कोविड में। तो आने के बाद घर में कमाने वाला कोई नहीं था, तो इन्होंने बताया सबको 5-5 केजी जो अन्न मिला है अन्न सुरक्षा योजना के माध्यम से, उसके कारण इनका परिवार पूरा बचा है। इसके बाद में उन्होंने बताया कि फ्री वैक्सीन देने के कारण हमारा जीवन जो है पूरा बच गया इस दुष्ट कोविड की महामारी से। तो कुल मिलाकर ये नरेंद्र मोदी जी को बहुत बहुत धन्यवाद देती है। अनेक योजनाओं का लाभ ये गए 8 साल मोदी सरकार ने जो किया है, अब जमीन पर ये दिखाई दे रहा है कि किस तरह से लोग लाभान्वित हो रहे हैं। ये मेघालय में ka kyrteng jong ka shnong jong phi Umwai. Umwai. Wai. W A I, W A I. W A I. Umwai. Umwai. Umwai गांव का नाम है इनका, और ये बहुत इंटीरियर में है। उस उमवाई गांव में ये सारी योजनाएं पहुंची है। मोदी है तो मुमकिन है।